Min hagasi saitjaiñ jong taïew ka kynhun ki Thei Bhabriew jong ka jylla Meghalaya kum ïashimbynta ban Pynkhreh ïakhun Miss Meghalaya ban Miss Teen Meghalaya kala Hiar ka taïñ jong ka West Khasi Hills District ban Pynkhreh ki katto katne ki jingdonkam kaban shondur ring video bat kiwei Baroh kiba ïashimbynta ban ïakop ban yo kyrdan nam la du kum ka Miss hakate ka sngi kilapoi hadu lai phuprangut ki samla kan thei kuntup ki khat khandai ngut kiba ïakop Miss Meghalaya bat khat khandai ngut ki Miss Teen Meghalaya. Ka kynhun shua bakin sedang yalaki program la yo ru bantung ki ding Mawphanlur kabadai ka wen ki jaka jungok kai bala pau bha hakathan bala ongru bakadai ïashimbynta ban ay ka khubor shaka imlang salang baka jing penne pensa ya ka Mei-Mariang kalong ka bakong san nakabenta ïakhun Bhabriew bat ya ka te ka kam thung ding lalam khamat da ka samla Irene Dkhar kabadai ka Miss Meghalaya 8,000 Femina Miss India Meghalaya 8,000 bat Miss Northeast 8,000 haring kat ka jingya don lang ikong Ibalawanpynhun Wriang bat kiwei. Move your hand, long bayat. Hoi, chumtu hoi. Okay.